Kublai pi baroh ki viewers bat khamtam yang ki parlok rawan jong kari kisi bat join tia tisnga bahaga ni ka video ngan pentip pi hakaba jadi bat kuwi nai ki jingkop khwai ban sapelong hapo eastern west kasil kata bela penyai da iba s marsyang bai w marangar harangkan ban parlok kejaka kedai hapung jong idis mora marwein maulang ren kensi diwa lau karyang Tiga jaka ka district kan hapo eastern west kasil district kalenti kabale na Shillong Shanong Stoin tiga ni ka pung kadon ha rut surok bat jaka ka hapo maulang ren mau kumbangi jutip bat katarik kan ha ka sautrik benai bahnyo ar hajar ar punriu mau ha sautrik benai bahnyo ar hajar ar punriu kapor an sedang nadu kanai sedang mestep adu saubaji janmit But kador jong tiket ha ketiga jingkop khwai kan dei tang arhajar chiruyang wei khwai but nagbenta ki price nagliang jong kinok punya ki 8 bet kumni first price kan dei ar pholak no ar pholak nagta second price henriolak third price arlak but nadu ka kerdan ka basau haduh uba arpho undang yo marshilak tangka no sau haduh arphoru undang yo marshilak tangka arpoi lai pojar but arpojar but nalor kita ki price ki ba ngala deban kedau haneng kinonu ki consolation price hadu arpotli mo ha kador si pojar tangka uwe parlok rawon but ya ketika jingkop khwai dok kha ladep the dok kha men ha ka arpa artarik kamut menjakasi ha performance step bat lathe hadu arton tam kidokha tepik ya ketika video ha ka channel ke jongaru kinsa yu I kumno lathe dokha bat da ihun jisha du kata-kata ti ngakarmen ki parlok rawan hadin ba pile yu I kene ga rukom chap dokharu pin kemen bat ngin lek bani shimbanta namta ketika jingkop khwai ka ba ka price kan dei arphola ubayo akaban kong bat en pen khwai ha bro santli gi pung en sha Anum sha ya ki ba na ba ban wan di jing di like no tang ki tiar khwai ban ki tiar bam do kha mo nang ta la da ki parlok rawan ki pen Kane ya ka por sedang khwai nak liang jong ki nok punya kinom samsu kin samar shiteng ya ka dor jong tiket but ka jing khwai kan long claim price but en sha ban bu chaka da uding le ni usik ha ko por ar bjmc ha ka electric banai ban new arajar kondu ban an I por shiganta ban weng ya uti uding le ni usi ban baroh ki parlok rawan kin som ha ban bu iki kali ha ki chaka balapan kre omsha ban yang harut surok di kata ka di jingsha nagliang jong ngaru ngakarpat ya ki parlok rawan bakin som ha ban ya burom mo lada gani ke jingkop khwai pikwa ba kandang im bat kandang ne rasong hapu kari kasi jointia ke subha ban burom ya jaka yang namar da yang than harut surok ru kan sa khanglat ya ki nong lik nong wan te namar kata ki nong punya kilapan kre te yang baik hai jaka ki balapan kre bat nagi jingtip ki babania klaru ban phone hai ki nambar ki badon ha kan notification bat enshim do kharu bat enshim jingtheuru ya baro ki jai do kha omsha ban psa jingbam kan bam padai por khwai jitang kumne hi bat ngakarmen ba plus ngotu akbe de bat kani kan notification bat wanam kulet bat ban share like ban subscribe nak benta kiwe pade ki khubor hakbe de bat ki jingkop khwai bat kiwe ki khubor spot kublei shibon